Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hadian ka pakangsunong ka basisngi haka arpo artrek mutab naileber usnam araja arpo. Habara koi gari India banyale persya ya kejing sapriang uknyang jingpang corona. Hakani ke jela Meghalaya ha East Castles District ki bor punya district Lashim sakawai ke Sinjam banyale persya ya uni uknyang jingpang. Kara jong ka Deputy Commissioner jong ka East Castles District na kabenta ka arpulai trek mutab naileber araja arpo. Kalong bayi ki dukan onsha ban play tangi ki tu ki dukan ki badie tangi ki marbam beteng. Kat ba ki dukan ki badi ki weipat ki mar ki mata ki bamde ki marbam ki dai ban khangkhar da baro nalor kane ki kali kamai nadu ki kali red hadu ki kali he on amsha ban kamai kan thopro ki kali kamai ki blit bu breu na ka wei ki snong sha ka weipat Bentar saya kesini kata kadika arpulai terik menai match arja arpo ni apa penjari biang ini ke section si sepas usang CRPC kini ke section ngin penjari ya baru ki dukan mat ki commercial bat ki business establishment hendrai ngin pelat bade ya ki dukan ki badi di jur di do ki farmasi ki di do kha badi khau badi dai tater kumjuru ya kini ki dukan ki ba long light ndi ki restaurant ndi ki take away outlets kemat ki ba laban sim you ki ba sam LPG cylinder ki petrol pump ki banks bat ki ATMs ti kini ki dukan ki balak ban play ni ki ki dukan kemudian ki dukan di jan ki dukan di ki hardware store ki ba ki dukan ki hab ki bamdei kini ki bamdei ki marbam ki haban khang ka jingya jong ki pajba kalong mek mujuyat berbuar ka jingya jong kali ong ya ki berbuar kalau dendru ke restriction bagi la akan mi na ka transport department hakaba arpusan naki taksi ki ba juyat po kasor tang kita kin pelat bat ki di ban kinum long ban yat kata kelong namta lasai kaski haka arpusa bat ka arpusan trek mentahi benai leber pan usnam arja arpo ki bor punya district jong ka East Castles kila penjari ru ya ka hukum ban khanglot baro ki dukan ki yau ki hat bat ki kali kamai ru an amsha ban kamai henrei an am khang pat iki brio bakin lekin wan komjo iki kali jong ki riu shiman henrei ka jing perkheng kalong ya ka jing ilom pajba hakawai ka chaka palat ji ka sangon nalor ki dukan baki kali kamai kitnat ki bere kam baki pajba ru hakini gi arsngi ki de ban khanglot baro nagabentar hisngi bala arsngi pada kata kamut arpusau bat arpusan kandon ke jingkhang barokat ki yo kin khang barokat ki financial establishment kin khang barokat ki public transport kin khang tangba ki bri kila banyat tangba ki di banyat om dei palat ya ka sausan ngut haka siklum ti kimlong banyat in a group kiba kani ka order kanum apply pade ya ki kumbalong kumju hi ya ki essential services ki security force ki medical teams ki press ki police barkum ta tester kini kalong karkum ko order kini ya kini kalong la ka arpusau bar karpusan te la sai kasni te kalong ta apply tarik ba ki bri kila banyai kila banyeng kila ban lekhet kila pet tangba tang ye kini ki dukan ki ba ngalakan ne halor kini ki jing mana baro kinu ki bayaj lan bat ki bele persya iki kendon kin chap penstom ro kat kum kaan kumta lakmi nanti ki pajba bakinya trailang bat ke sarkar kenang ba onna banyada na ke thma jong uni khunyang jingpang corona ni COVID-19 hoi kini nama ba hakani ka yu kamdei shu tang ga bangi impose kata section pa sau CRPC nrei njuru ngi pen wanra ya kani ka regulation ka bala penmi daga sarkar ka bagi khat ka Meghalaya epidemic diseases COVID-19 regulation aspa pho kani kalong ka regulation ka bakhan ba but ni penjari hakani mentai kini atli penjari haka regulation balai ndrei galong ka regulation ka bakhan ba but kino ki persya ya kani ka regulation arjar pho laban sim kam halor ki hagi babun section jongkan khamtam ya khasi spa pho france CRPC katkum kani ka ngomne katkum kani ka Meghalaya epidemic diseases COVID-19 regulations 2020 Kadang ni section 17 juga ke bawah ni penalty
Any person, institution, organization found violating any provisions of these regulations shall be deemed to have committed an offence punishable under Section 188 of the IPC. The Secretary Health and Family Welfare or District Magistrate may penalize any person, institution, organization if found violating provisions of these regulations or any further orders issued by the government under these regulations. Te kita